Yegi diki santali ki nong rem jet yo breo uba shepting yo try la dika breo ka shepting yo play ka baar jet yo ula ni ka ba start ka ba don ka vision nang ta ka balai ka ba ka bible ka khot yang ai pi begini ban jet ya ubreu om yo ba le bor le sor uba kwa jing ban toy tang ni la di nang ta ka ba sao ka bible ka yitu ngi ban jet ya ubreu la ni ka breu ba le kom no bom sya siliang hari uba pet lang ni ke jing bhalang ya baro nang ta ga besan bagi bekadu ke bible ka khot yang ban jet ya unang srishan ki nong mi khmat ki ba isi ya ka bamsap ka bampong trai yo ban ker khu pi shelang samlang shikwe ba ki we kan yo sngo lang ni gani khnang bau trai yo ban pen iem ya gani ke state kan ni ke jala go jangi kani gani ka khubor shwa besali jet ya ki nong mi khmat pi ai ngo yo trai gani go par ya jing pen ya ka jo play ya gani ko por ka ba corridor ka banga wan shifi gani ko por ban pen shai ban ai fi ka ktian ka jong play gani ko por ya ka ba dei ya dei kat bat kani ka por kani ka ayom election ka banga yo i ka jing ki ka jing sa banga yo i ka jing ya kan win shisha ha ka ba ya ka jing ya lap election ti kala dei shisha yang i bengen tuai ke bau play on say ban on penyeng yo ubreu le ni ke breu ke badai ban yo ban senshar ban pe ya ka bha ka miat janga ban jong phi ban di ke state hi baro ko wei ti ke ni ko por ki kon ke jong play ngim ngol ngo ya ke ni ke jing shisha ni ke tien ke jong play ya ka jing jit ya ki nong mi khman le ni ke jing jit ya ki nong senshar ka bible ka la ptha yang i thik pathik yaki kendon yaki rule ki an baro ka bible ka laptha thik pathik bat nga kwa manong yipi ya ka senshar khadar dei ublei ula thong ba dei ublei ubala bu be bu renti ya ka om dei ba bu manu dei ublei ubala bu ya ka nado snang karukom senshar khadar karukom pe karukom jongo kadei ka ba ublei ula thong ba ula bu ngiyo ine ka ktian ga jutrai hajar ki de khot ne ka ktian jable baka keren yangi shapang ka senchar khadar ban baka bible bon sien bon wat ka long ka lenti yang ipi haka por jaga bible ki khod israel haka baki bakala ban jet ka penjenjar ki khod israel bat usiem israel uya lam raung yiki khod israel ban wat poi hodu put ban ya lam ban mani beli tau lada kikim ko ngo yaki guideline jong ka bible but don hakapor ba ki khod israel ki ko ngo ki penrit ki phai khamat jong le ki wat ye ga lenti blai ban jet i dang sanchar ka walam ga jing suk ga jing man ka walam ga jing kar khu ka ri israel ba ro khoi kani ga jishan ga ktian ga jong blai nemar ba blai jingi udai blai ba khra habang ong yi pi dei blai uba jet yo nong mi khamat le ga nong mi khamat bangan ong yi pi ubreu la ban li yang hang tu ban phep ni ka sen baro ngong ni pi ka jing pen khi baro ka dei na ublei ka ba ublei kwa ban pen yang ya u le ka ti henry la danga ong kum taru la da ublei utrei setan ru utrei ti ka ba mot ka ro kom jit ya kini ki nong sanchar ublei ujit setan ru jit ka bor breu ka bor ksoi ro jit la da ngingim duai setan ro upenyang ki briu ki baken riang ki bakumni ki mentai kenang ban penjot ya ka imlang gesalang kata ro ka dei ka bo setan utrei lada ngingim duai lada ngingim penrit hau blai setan ro utrei upenjot upenthut baru penwit da kumni da kumtai baru penyang ki briu ki baken riang kenang baka imlang salang kan jot kan pra kan duk kin jenjang ki briu kani ka jing sisa ki kon ga jungu blai namar ka tang i don kam ya ka jing duai bat dengan pening je fi kena gupor daga daga ktian ge chung utrai tongin jet ye ge briu ki badan ye ge jinglong ka bahasan teli ke bangan peni lingkot ha ge gupor bangan nget kan long ge jing kerku ke bakrau bat nga nget scam sispa na ge sispa kini ki briu kini ki kandidat kin sa job ha ge ke election MDC ha ge snem ar hajar arpusan kin sayo ban senshar kini kiba ublay on sa penien namar bangilaya duai ting ke ba ublay on penmi ya ki brio
kiba ublay umon namar ka Bible ko ang ya uba ublay umon u kentiu Hendra yo tau bau mon u ket no u be no u pendo no kata ga de ne ga ktian ga jong utrai pin pet ne ga kitab ga jong Daniel ga nang ba saw de khot ka ba lai pu ar nang tan ga nang ga san de khot ka ba khat khnai ga kren yi ta ki kentien ka ba u play u don bor ban kentiu ban ket no kani ga de ga jong shisha tikini ki breu ki ban sa job haga de election MDC haga de snap arajar pusan bat manganget lingba jeki kan sawalam ke jingkela ke ba crown kan sadon ke ke ba tmai haga de stiet ke ne ke jela ke jonge ki khon ke jong blay ban jit ye ki dong mi khman ngi don kam mangin duai klem ne ke jing duai ke dong piu setan upen bakala be upen bakala wa de ki skor ba snoro pen bakala we ki khmat ro e ke jengmut ke jing perkhat na mar kata koki khun jomri hadin ba philayo sngo yiki tik jing yalap naki kortong ge ba per naki party ge ba per philayo sngo gi skor philayo i ki khmat mentale hai uno banai le onam don shu de ki we pat ki news like no sak jing yalap election hi nganget pio i phitip lot e kata maro namar kata ki khon ke jong blay haba pila joyo sngo ye kita ki nong rim breu ke bala peniang da kumni kumtai bakila kulari pi ban sale haot kata kalong ke basisha ba pidi manyo sngo ba ban sngap an regan ong pi togin sngap ningkong ya kanika ningkong bat khadu ngi ban sngap ba ye kadi din ba pila yo sngo gitu sngap mentai ke ni nong rim ke Bible ka hikai yangi bangin jet ya kita kinong Sensyar ke jonge kenang bakan walam ke jingsuk ke jingbha Jeremiah wang tuat ye ke jingsuk jong kata ke senong jong kata ke ri kenang naba ke jingsuk jong ka naba ke jingsuk jong pi shong ha ke jingsuk jong kata ke ri ba ke jat dari kane ke de ke jingsisha wat ka jing shakri bleiro lada ki nong sensyar ke de ke breu ke ba shaptin yo blei ke walam ye ke jingker ku ha ke stiet ke jela ngan ong yu fi karu kom shakri bleiro ke suk ke kemen hari la pio bleu lada pim duai setanu peniang ni ki breu ke balong ke jing tut nong pi wat ke jing shakri bleiro ke tut ke wit ba ke Bible ke keren ye kita namar kata ngan ong yu fi ye ke ngan pedi fi ke ki samtali ke de ko por ke Bible ke khot yang ai pi bangin jet banding kong jet ya unong mi khmat ngi nong mi khmat ya u MDC le ke MDC jeng pi ke badai u la nika ba shifting ya u blay ngi don kampalat ngi nong mi khmat ke ban shifting you blay ke ba bu ning kong you try ha ke jgm ke jangki kane ke de gi shan ke ktien ke jong try kom mo Jehoshaphat u de breu ba shifting u em ba shifting you try uat ye ka khmat jomli haki por baro u khlam le klumar ha pen mi ki issue ke ba pher uat chua ye ka khmat ke jong utrai na mar balai u dei u breu u shifting yo blai tinga kwa ban khot ban weri fi ki kun je blai jet yo ta le ne ka ta ka breu ka ba shifting yo utrai ba bu ning kong yo utrai hakmat jong u le ni jong ka kani ke jisha ka nong rim ne ka ktien ka jong utrai ar ki chronicle ka nong ga ba khat pra de khot ka ba sao de ka ban riu ka keren bangi de ban jet ya o la ne ka ba shifting yo utrai ngila don kam palat ye ki breu ka ba shifting yo utrai kani ke jisha ne ka ktien ka jong blai ka baar ba ka Bible ka kwa ba ka khot e ngai pi ban jet ka long jet ya u breu u ba start ka ba start bat ubadon lani ke badon ye ke jing yo i jangai ke Bible ke ongum ta ubreu kran Moses ong menjit ya ubreu ya unang sensyar ubastat ubadon ke jing yo i jangai tingan pen scam yo u Deuteronomy ka dong ka mading kong de khot ba khat lai ke kren ye geta ka ba ublei u khot yang ai pi man ngin di ban jet ya ubreu la ke breu ka start ka badon ka ta ka jing yo i jangai ka vision ubreu la ke breu ka badon ka vision u de ubreu ba khrau ba u balang ka jingker khu ba nam de ka im lang ka salang ban yalam yo pai ba jaga stit jaga jela ha ka ta ka lenti ka badai namar don ka vision don ka jing start namar ka tang kwa man ong i pi to ngin jet yo ta ubreu la ke breu ka badon ka jing yo i jangai kabalai baka Bible ka khot ngai pi begi di ban jet dei jet
ya ubreu ubom perkat tang ye ledi lani ubom le bor ubom le kat mamon tengin jet yo ubreu ubom don ye kata ke jat mensiam namar nganong pi don ki bre ke ba perkat betang ya la ka jingba ladi tang ye la ka jong ka ying ke sem tang ye la ka jong ka shnong ka budan hari ye ki we pati em ka Bible ke hikayat ngi bangin jet ya ubreu ubom day uta u perkat tang ya ladi marway ri ubadi ban pek na mata ka jing bahalang day ubale bor ubakni ya ka jong ki we POE ka don te ka Bible le ba kom uneus em ahap pedepet naga kitab ka baningkong ki siem kala nang ka ba ar puwe de khot ba khat san khan riu udon uneus em ahap ubom shepting yo blay ubakni wa de ka bom dei ka junguru ka badai ka baha jinki we ukni na mar balai udai ubom shepting yo blay mlele la peniap no ikiwe tang ban im ya de ngakwa wa nang pi kom yo ta unang senchar ka nang senchar ngim dei banjit bangin itu ya u la neka ba kum kata da ka jing duai haba pi don ha ka jing duai u blame sa pen ipi kadega de ga jisha de ga ktien ga jubre to ngin jet ya u bre u ba perkat lang ya u badok u besuk perkat lang ya baru spa ya no don lang ga jing perkat lang kata ga de ka ba play kwa ngai fi ba ga de ban jet ya gini gidong senchar ga jongi nang ta ga dong ipi kabasau baka Bible ka khot yang ipi bangdi ban jet ni kinong bi khmat kalong jet yo ule ne yaka bom don ga jin sha silyang ka jing nyu khmat de ba pek tang gini ga blak kershan yo u hari ben no gini ga we la ni nam le e gini em haba unong sun sharu di ban pek lang ya ga jing ba ba ro a ti jet yo ta ubreu ubajen sor mensim ubupet lang na mata ka jing ba yo ubreu ubupet lang na mata ka ba ka miet ka ba pipidon ha ga de ga jeka ka ba pidon kata ga de ga jing kwa ga jang ublei ka ba ngidon kam ngin jet ye ki ba kom kita ki breu nang ta ka ba san ba ka ba khat du ka ma ngpen i lingkot ye pi ga de go por ka Bible ka ong to men jet ya ubreu le ni ka breu ka ba isi ye ka bam sap ka pampong Beliau sya pinjit yo beliau ni ka beri ka ba don ka jing kwa la lot ka jing ka ba don ka butu ha ka jing ka jong ulan ni jong ka tre jit ba yo tu beliau ba isi isi ka bam sam what do you wear manurum tre beliau kwa mengin jit kum yo uta le ni ka ta ka beliau ka ba isi ka bam sam namar ka jing bam sap ka jing bam pong ka penjot ya ba pon ba ki long ying ka long sam ka tan ka jaka state ke jala ka ri ke jaj beriu kani ke jing bam sap kalong ko wei ka tham kalong ko wei ka ngadong kom no kalong ko wei ka jing i jali khamat ke jangu belai tila pim jet yo beriu ubam shepting ubreu ubam dan ke jing shepting yo try rom shepting ke bam sap shepting sino rel jet yo beriu shepting yo try we shepting but we see ro ban bam sap ban chu sim ya ka jong ki wei kata ka ka ba ka Bible ka hikayat ngi na ka kitab Deuteronomy ka nang ka ba khat luwe ko de khot ka ba khat khnai ka yatho ngi ban jet ya ubreu la ni ka breu la ni ya unong senchar ka dong senchar ka bom ka ba shifting bat ka ba isi ya ka bam sap ya bam pong kata ka de ka jingkwa bar ka jing khot ka ktien ka jong belai ki khon joblei banginam dai man bakala ya ka ni ka rukom bangin jet ya ki nong senchar namara repi bakala la bakala namar gata bat gidam deng ke besha pen bit hal nal hadian ba pila yo snowy kiti ki jing pen mana na kaliang jong ki party ke beper ki candidate ke beper ga kwa ba dong pi nga pi day ban snap saya gane ka role ke jing hikai ke Bible hadin ba pila yo snow baro gitu snap mentase ka role ke Bible kumno ke Bible ko ang ban jet ye kinong mi khamat dia dengan gedang wal piwat nam bakla banjit duai nak mentah bau play un penyang ki prieu ki bestat ki prieu ke shifting yo play ki prieu ke isi ke bam sap ki prieu ke bam sha siliang ki prieu ke bam perkat tang yirdi ridi ki prieu ke bapek na mata ke jing bha jo ka ri ke jat mri ke jong ni kani ke de ke jing shisha ne ke ktien ke jumutra
bang kwa man pen EP kan ni ka por namar balai be jong ble nga kwa man kren ni kan ni ha ka bangi kom ki long sharai ki khon ki shakri ke jong ble ngi don ke jingket kli ye ka ri ke jat ban rio bat hajar ki beri ki ba phone shengi ki ba wan ban ye kendu ban ngi ki ban ngi ju ye kendu nan ka por chi ka por ki ba ut ki ba duk ki ba kerdu ki ba sham kordit ha ka jingem hajar ki bom smutu ya kata ke jing duk ya kata ke jing hiran jong ka deka setiat ke nge jela jong ka deka ri ke jongi ki dei tang ki tu ki ba ju yo tu lop man ge sngi man ka banai buat badong ki dei tang ki tu ki ba tre kam stor kar yo se kim smutu la de ya kren ya kata ke jing duk ya kata ke jing tangan henry like nang ta Pilit kali ma pi jin uwei pa wei ki ut ya kata ke jing duk ya kata ke jing hiran hakil yang barok dar pia keren yu unong tung nong tep unong ri unong dubro ujanjar ula ban rep ban riang henry hakapor bala mi ban liddi janjar ban liddi syak nyot hakador ke batat namar balai umdon nong tit namar balai kari ke jat mariu jengi kala duk haba u business lagi nong business kinong kai kinong pateng kinong song dukan song yo kinong nya kali kum ta ter kimat ye gani genjing sai kali na yeng mutlet kamai don watang wero ba ap ba song kali song kai tang we ar ngut tang bai pnyang ro mi don hajar ki driver la ki tourist ki lokal ki ba jufa dwai ki ba wan ha ke jin dwai ke jin na ka por chik por ki ba ye thu ye ga ga jing Barang teng ngasa tharai sniu ha ka lok ha yeng ngasem namar ngami na yeng ngasai kali henrei ngaklamio kasuyat kasulut kai kata ka petrol kata gani ka jing kitu kinong di jing di hayo ki kamai ki bakaji hayo ha hatru pli ga dukan tiri umdon werum nong tit ongila samram ngila samsa sibon ka pisangnya ban siu ngila chu hatu mahajan ngila chu simtier ka marga chu sa ba jemla siu chu ang tai teng tangnya ka bai sai ladi ka bai dukan romyo cenjar kiba business ya kan ni ka tai ro kum tahi omya yo hana de kra namya yo hana o ka cenjar kwa manong ipi kala day ko por bangin duai ka bobli on restore pat ya ka jingkar khu he ka state ka jela ka jungi an one pat ka jing rus pa ka jing rupu ngila duai ya ka ni ha ka prayer rally nama ka election ngila duai ka bobli on kerku bobli on pen impat ya ka state ka jela ka jungi ka bobli on pen kheng pat ya ka ri ka jat beriu jungi kan wan ka jing rus pa rupu Nong ipi sibon ba babon ki long yeng ki la pen pep school yeki khon ke dam la shu ban kershan yeki namar ke jing bom don bela bom don sngi ke jing bom long ban le kono ro shu khang lat shu do lat him non lat kwa ba nong ipi ko ki khon ke jong ble kane ke de ko por ke ba biang yang ipi ban pen impat sa chisian ye ke ri ke jat meri ke jing ban pen impat ye ka kamai ke jing ban pen impat bau play kedaka jingker ku deka jing isnai ke jang play daka jing duai ke bengin duai ke bau play on pen impat sacisian ngira don kam bengin duai daka jing duai pinlet ban tap ye ke vot ke jang pi bau play on penyang yo breu lene ke breu ke bakat kum ke mon jang play in pek lang ye kata ke jing bom long ke jang pi ye ke state ke jela ke jangi kadi ke sishana ke ktian ke jang play ke bang kwa man ni khot ban ye we refi ye ki santli ki nong rem ke bangala pen ini fi mane jet yo breo uba shifting yo try la de breo ke shifting yo play ke ba jet yo ula ni ka ba start ke ba don ke vision nang ta ke balai ke ba ke bible ke khot yang ai pi be ke ban jet ya ubreu om yo ba le bor le sor uba kwa jing ban toy tang ye ledi nang ta ke ba sao ke bible ke ye thu ngi ban jet ya ubreu le ni ke breu ba le kom no bom sya siliang hari uba pek lang ye ke jing bhalang ye baro nang ta ke besan ke khadu ke bible ke khot ye ban jet ye unang sirshar ke nong mi khmat ki ba isi ye ke bam sap ke bampong
trai yo ban ker khu yi phi share lang sam lang shikwe ba ki we kan yo sngo lang ge ni khnang bau trai yo ban pen iem ye ge ke state ke ni ge jala ge jangi kane ge diga khubor shwa besali jet ya kinong mi khmat japi khu blai shibon blai yo ban ker khu yi phi ngesi kendo pan ha ka we pat ka video amen amen